kikibuat kibabnya. Menteri rang ba'du kariu Narendra Modi ula penyat ya ka jingyalang jong ka high level. Ban kmi penya halor ka jinglong jingman hadin ka jingja tingku rel ha Balasore ha Odisha. Kimat ki bayadai ha kene ka jing kmi penya kilong halor ke kampen lajem kilat ai jingerap bat ki jing sumarsha kitu ki basak ta ha ketika jingja. Hak ni ka jingelang ladon ringkat menteri katanat ki kampo yang ke sorkar pedeng Amit Shah, cabinet secretary Rajiv Gauba, principal secretary Shah menteri rang badu kari PK Mishra, secretary katanat ki kampo yang Ajay Kumar Bhala, kle do ka NDRF SN Pradhan bat kiwe ka he sorkar. Hadian jok ni ka jingelang Modi la lecha Odisha ha ka ba unsakmi ya ka jinglong jingman ka ba mi hadian jong ketika jingja. Ningkong Modi lalet banjurep ya ka jaka ha ka ba katai ka jingja tingkurel kelajia ha Balasore ban unsa lech sha SCB hospital hakatak unsa pelong ru ya ka jingya keren bat ki ba mensaw na katai ka jingja. Menteri rang ba